Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka dor jong ka petrol bad diesel ka la kiew biang mynta ka sngi ka 18 tarik u Rymphang 2021. Ha ka 16 tarik u Rymphang ka sorkar ka la pynbna ban pynhiar ïa ka dor jong ka petrol bad diesel da 7 tyngka, bad la buh dor ruh ba ka dei ban long 85.86 tyngka shi liter na ka bynta ka petrol, bad 79.13 tyngka na ka bynta ka diesel. Pynban ha ka step kaba bud ka 17 tarik u Rymphang, ka dor jong ka petrol na ki petrol pump ka long 86.5 tyngka shi liter, katba ka diesel pat ka long 79.35 tyngka shi liter. Hynrei mynta pat ha ka 18 tarik, ka dor jong ka petrol bad diesel ka la kiew biang bad kumba ka la long haduh mynta, ka dor jong ka petrol ka long 86.31 tyngka shi liter, bad ka diesel pat 79.63 tyngka shi liter.